Menteri Rangba Kejala Konrad Konggel Sangma ulalit banya kendo ya Dharmendra Pradhan ubadai Menteri ke Sarkar India ubadai pen ya ketenat education ha kaba uladawa bagi center yele examen common university entrance test lani ke Kuwait for undergraduate kidai bandon hapok Kejala lani anai penlong ya kini ke exam mentau senam tak haduk banda biang ki jaka yele examen. Menteri Rangba uloong bakadai ke kam kamas ngokia bat kabapen kuslai bahai ki samla puli bat kumjuru iki kime ki pa Meghalaya namar ka jingbam don ki center exam bat benrap ru de kabaong baki samla puli ki budget ban yele ya kata ke exam ha ki center Meghalaya ki ngat penban ha ki center ki bajingai kum se Jorhat Dibrugarh Mizoram Nagaland bat wat shadu Kolkata ru kani kakta ni ki samla puli khamtam ki bawan ki long yeng long sem ki baduna ka yo ka kot la ong menteri Rangba ubala kedau ba Meghalaya ka kershan ya ka National Testing Agency da ka ba kedau ki center yele examen bat ka jing trelang ula ong ba ka sarkar jilla kala thau ya ka state level committee haringkat ki district level committee ban pentelun ki jing penlong examen da ka NTA Daga bapa tuklar ha menteri sarkar pedeng halor kini ki jingye kenduk jingye menteri Rangba ulaong badai ban betha ya ka NTA ban pej benya bat bu baki samla puli ka Meghalaya kin yo banyale ya ka examen Kuwait undergraduate arajar arpusan haki center haki jela balada kam long kumta kan bha ban pensange ya ka examen menta tad hadu banda biang ki jingdon kam baro kita long kubor kili atho ru bahalor kini ke jingdawa menteri Rangba laong bagi bor penyat ke NTA kila wat lat wat lenti ban pha ye ki khna na Meghalaya ban yo ban yele examen haki center ki badan hapo ke jelahi pej bahagi ki shop plus F ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya